Kebeli pi baro sasisien gi penyang subhai pi syak ni ke program ke kenta kisamla kabangi juwanra mala katayo bapinyo sngo ya ke jingya lenti jong ki bubun ngut ki brio ki badon hala ki sap ki pong ki baper bat mentagas ngi ngadon bikini ki arngut ki samla ki baju sngo tenat ha kini ki kam kilan met lening laban ono ki sports kin sabatai ki sapinchai ki sports ayu ki bagi jus ngut tenat lening ki don menta ha ke jing im ke jongki dengan penitu shwa iwi ki badan menta ha kan ke program ha kan kaliang i donya isamla daren har chandi ibadai i professional fighter jongka MMA kata ka mixed martial arts bakum juru idi coach ha ka happy red roster timi i insapishai ka chapang kan ka sports MMA ka jing mentoy ba ka jing ya di ju i ka ba isyam ha kan kaliang joka sports ti kublish bun samla daren ba flap po khnang sya kan ka program kublish bun firu ti hakadui kaliang pan gidonya isamla walambok lingdo iba la job ru yaka ADCC yo yaka bronze medal kini ke ADCC ke ka Abu Dhabi Combat Championship araja apulai ke belong ha kanong ba Delhi timi i insapishai ayu kini ka sports ka ba idamenta bat ke ka jimentoy ke jingsham ka jingalin ti ju i ha kini ka sports ti kublish bun samla walambok ba pla po sya kini ka program firu kumjo kublish bun di Clement Slam Show ya kini program yang sedang no ba kajingnya solong kajingnya batai syai jing sani hak lor kadeka sports sani ke disiplin ke bakini angu ki don meta hak kajing im ke jongki ginya sedang shwan i samla daden di long pin batai kendiat nadu basdang hadu ke bamenta ke ke bapelong ya pi ba pin skutan na syak ka sports kani ke ba filong mata MMA fighter mo juga MMA hot matrai ka sedang no perfect film hi film kung fu film Jackie Chan film gitu ibro hi ngapet ngai ibu yesho tengaro aku nang yesho try tes ski ngapet film hande ngayo sngo pa bodon karate tengalai karate shoni kong dan ada karate pa ngayo sngo bodon MMA ke ibang ya practice menta the hadiran tu part I fell in love kan with the sport after that part long I kept on moving on and then I'm mentang la kala professional fighter and I'm also a coach happy rooster TV syabangin sedang syah nak kata coach mo ngan sedang syah taka fighter jofi ti kat no terlipat filaju pas pe hakini tournament participate hadu ka bamentaken so ki competition sejong ka MMA ben kadon ka amateur ba ka professional scene so I fought in the amateur circuit before so my amateur record is 9 wins 1 loss then after that I turned pro but sadly for my first pro fight I did not win it was a split decision loss but kalong hai kata pat my professional fight was in Nagaland which was recently in September yeah kalong ha September tinggal you compete a few of our fighters get job and sadly mga pang job ra so it is what it is nang tu pangilan ya improvise issue mo gitu gitu te kumno pa pi shim yakini ki jingram pat ki jing job jo ha ka jing im ka jong pi ken Kemudian aku sungi da job ru fiap semua kumju hi da rem ru apso kumju hi at the end of the day te fiap ya lomba ka linti barem ba linti ba job tong ba boro hi kwa ban job the job te kamen ba kan same so da ya ru so I'm a winner nong job da rem pat so le ranya ni dor tong ba hale no hapni be hi pat ka dor barem da ba job ta hi haplong hap ticket as it is temut ta fishit le ka comparison hapo da fla rem ko tu he ngaduna he ki weakness jongane lofin batay kata jingsham jong pi jong danga job malong kumno danga rem no the let's catch about job ma nei subang ban karam job hi the job ting the job shi job ju poi kama ta man pe ya ka jing baklang no shi pitai ti pat ba job shi job tang ba da rem itu kan all baklang ni tamba competition on gibril you win or you learn if you job if you rampat there's so much to learn from every loss the firam shisin firam arsin ram kat long ong ba at the end of the day if you learn pat kan long if you learn bah na ka jing ram na ka jing job de ka long fin batay hindia habay day ba kan ka MMA ka ba fi
sutra dok mentamo fla long professional fighter ti kumno pat fi pendan kam kita ki long share lang ki teknik sedikit technical knowledge habaye de ba kanika sports ka ba fi sutra in been apply in what exactly ka technique of yo ka teknik you ka ba fi ngutan nat bahatin pendan kam ki technical knowledge you ka ba fi ngutan nat bahan pendan so in haka sport MMA kam don datang ka kadon ka boxing kickboxing in the sport of MMA part there's so many combat sports mashed together. That's why I thought mixed martial arts, where most of the sports are mashed together. So some fighters are very good at striking, which is kickboxing, boxing, Muay Thai, whichever, and some people are very good in grappling aspect, which is the wrestling, jiu-jitsu, judo, whichever. Me personally, kajing sutana jonga I like the grappling aspect, but I would not say that I don't like the striking also, but I like the jiu-jitsu aspect of it, which is an up and coming sport Mataro. So I would say jiu-jitsu. I like the techniques from jiu-jitsu a lot. Habaye de pat bakini ki opponents mo te fi ju petu kumno lene fi ju study ne shwaka tournament ne hap study with fi kata long dari ba opponent u bet hakata ka kubo krementan spangka jiu-jitsu bet haka jiu-jitsu ne u bet haka striking. You have your study and then snag a game plan kat badai, and then we try to strike at his weakness and how don't jing duna in try when shot high part kan when job long try kat bala lay ben lay head on try ben lay caka bau telot prem khnang yu hata kan kum try Tila pedeng juga ni ki sports ke ba pi omen mixed martial arts ka dalut ka kickboxing ka Muay Thai te hafi marwe shimat ke ka ba pisngu tanat tampat ka ba warat Gastanat ka jiu-jitsu which I said just now. It's a grappling sport which involves submissions, meaning joint locks and choke. So you choke a person or you try to break one of his joints. So that's the sport which I really enjoy a lot, which is very new also, but very up and coming. Kalau orang power ta, kibri glass nang menyusutu. So kata. Tapi filadam ki tournament ba pipas pe shabar de. Kidon ki tournament jiu-jitsu but MMA ru. Tika ka jinga pe pa haba pishim benta shabar ba chani long pin shelang pin samlang kanya katuka rukom long ka feeling mo lele ka ki audience lele ki mo fik opponent lele ki management to long pin samlam the spangka management kan long komno ki competitors di ki compete they don't really care spangka management ka biang na komno na their main goal is to win. That's the right mindset, but ngan ong ka competition this side and competition outside, it's almost how to say kalau kumju hi shono ki brio ki hap shu ai tang hap shu ai porta ya ka sport bikin bit some people pat ki don ba ki le tang mulum la kya sange no let's say ka competition hashlong ba ka competition ha koti ki bon ba there's so much talent am hashlong war ha Meghalaya, but it's just kalong kimpat yo la ta ba kum ta kum walam ba ula job ya ni ka sport am ting yo ben le kan ni interview. Thank you so much for having us ang nero kalong kala pli la ta sungi wan keren mentah ni hadian habul pan ngimitip bakala ben pli la chibon kamin dei ba ka talent ka don ka potential ka bon ba shona but just time will tell ba kin sayo ta ka opportunity, be it boxing, kickboxing, Muay Thai, jiu-jitsu, wrestling, judo kat badai ka talent hasilong bat ha Meghalaya boro ka bon ba an ngangit bangi ka stage ngi kan sa kiwa stan ngi shu ai lat but ai por I'm a sim lang mo I'm in sim support lang tanga tahi belong hap shu ai lat kan hap shu ai por but I opportunity just keep trying la ben long hap approach kum tahi kade to kubli shibung sai poi biasa shapi tu kan ni dimenta sa isam la walam bak tema phiru long pin batai ke nadu ba pisdang haduk momenta ke ka ba IMC me phi ba pins ngutanat ha kanika sports fis kanika lono ka jiu-jitsu mo ke ba fladan menta ha kanika ADCC ne ha kidu ki ba fladan menta to long pin pisaya ka jinya lenti jong phi kasdang haba ong ngan chitu hok epi ngana ru mun shopor dang red ngadang li school ngam deu tau athlete mo ngam deu tau basmat ban yele kai kini ki jet sports wala football na ke ro henry ngapoi ngasipoi pet kai kini ki fight sapo UFC kum to tenga try pi borok pi tep UFC te pi ka dei kai te ngai ka to tenga nga poi pet
nang tu ngapoi analyze kita ki moves ki baki le bar ki skills balik po UFC tengok ong kanye mde balak ban le tang ubru baklan ne ubru bre athlete mono ru la ban le kadi fi don kam man su thu tang kum no ka met ka yat ka khi kum no ka man bat pen kam ka khli ha ka no kru kam ba pin yo ban kuman syong no ban penram yu tau ba percaya nga kan te na kata ka daw nga ngapoi enroll hapo ketika happy rat usta ka tim jong amta te da ka jing erap jong i coach Darren coach Remy coach Azaya coach Ruben ngalala ban kumta ban increase ban improve ki skills jong nga kiba nga shit apa barabor nga shit ele ban practice ban train te na lor ka taru nalajong ru ngahap ai bat met bat mensim ya kan ka training e jong nga te kata ka por pangandang litning kong ngapet ba ngaru ngamde utaw breu ba don kata ka ki physical attributes ki ba ki we ki breu ki balik kan ka sport ki don ngamda he breu ngamda jorong ngamda ksa hadu kata tang ba lada pi nang ban analyze bat ban examine kumno ba ka met jong pi kala ban ki bat ka jabeng kumno filan penon kam haban penram YouTube ba percaya nga yu opponent jong am pem don kam ya kita ki strength ne ya ka bor tama fi don kam ka teknik te habai dei ba ka to ka jing job jong pi both your bronze medal te ka to ka de ka sin ka bani kong jong pi ong mane major competition first te ke eipat ka fin don ki jing e na maka de ka sin ka bani kong mo long pin samlam ya ki jing e ki wrestling ki challenges ki ba fi kendu ha ka to ka jing khun jong pi ha ka jing ya competition ka jing ngan danga hap kedo kande ka bor ki North Indians te ki klan ba ka bor baningi Henry da khet pat ya ka ne ka cardio pat kuma ki ong ne ka stamina ngasoba hanga shimat kan ngasumba ngala manga namar ki atlot kloi ngapet chete ngatrai it has something to do with the altitude bangi don apo u long kislong do ka de ka jaka riulum tamo te ngatrai we are used to breathing less oxygen kumta kan naka kani ka EDCC kan don BM ki rules ki regulations te long pin samlang ki kita ki rules ba ki regulations shaki bayale akai kan ki rules te ki dei ba kam dei ko me ba phila ban incorporate striking boxing kani te ka dei ba fi hap ban hap yu brio hamadan phile ban submit yu ne phile ban ksi yu te pi job dakata kan but the key points kapom dei ba phila ban shot ne kanjat yu pimla ban lemta Henry pi hap ban kalau wrestling ya le marketi wrestling ho fi hap ban hap hamadan nanto ya le ban submit yu kita ki guidelines te ka kumanga kali i samla daran no phiru phiju study phiju pitu ya ki opponent shaba fin don ha ka platform ne kumno na so far te nga te ngampat yo lahat ban le kata namar kala kem balat kapor te nga shu ong bet kumbaki ong da pareng mo hap shu wing bet te sa kat balong kat baja you give your best bet mo kalau makum ta tama hap long confident ha ka jing le jong phiru phi de ban le bet da kata ka jing tmu ba ngala bet ladam la lada phiram kata sia kren hadien hendak ka jing tmu kumu fighter dan hiu fighter weru ban le da ka jing tmu ban ram ulai be ban job ban le dominate be ka fight te da kum ta ngaru ngalet te dangla kumbanga perkhat nga ka jing ram dangla baram da ka jing long overconfident ban ya baram da ka jing long tiang kade kata te habai dei ba ka jing le jing wan jo phi te ka ha ka di ka finance mo fia filut hinale de ne fia yo jing arab ne na pla la jong bet kanite filut hinale de be simat baru hadu transportation ka bam ka di baca kasa te long pin patai pat ki activities and ki training sessions ka ba phil ajudan mata hakini ka ba filia mata ka sports ki training session te ki de man kasi bingi le te kumto da don fight thing yeah we put in more time sometimes thrice a day sometimes twice and redum dan te ya le pat banum mes chis ngiru ka jing kilan mat jongi ka jing train jongi mo fi don ko routine ni don ko routine ho routine baka time management mo andu ko pon ko na kum tahi habbe hi kita ki por namar na double be kata ka por mentally ru am pi discipline kolong ba pi force discipline into yourself there kada down te ka por ko don kam ba fin be to ko beli shubun samla wala bang isa pay biasa shapi te ka tu kani kejing kali dengan sa kini mar arngon te
Mapipang ako akali pat ka habaya li akay ni kijat sports mo haka MMA ni haka wiki sports papi justo na pila omen mo tiki ay kijing mentor pat ka bangiyo habang li akay kini ki jat sports kajing min toy ba ni kong do te bang lap tip de ka kajing ko jing khia kajing klan kamet yo bor long kapen honong no kapen yarap ika clear kan melong kham mentally physically spiritually ka yarap. That's the one thing. It's like exercise is also a source of therapy, help for the mind, body, and soul. Kamu omentan hi. Ya baro kibrio ba bamle ek sport. I suggest that they do something, some sport or the other they enjoy ba. Kan yarap kan ya ka met junki because the film don ka jingko jingkya ta kamantoy ra. Kamantoy. Don ke iru. Te habaya day pat baka ni ka diet ni ka fitness fi bu routine le di fi don kan ka diet fitness eka diet most of the time some people ki janjar men ba eka diet ki don ki bala ngaro ela jong rom da try ram da la ro kata ki jimbam hi khap hi before competition pat fiab long strict fi kwa ban tap ka fuel belong bobahaken fimla ban tap ka le tap akalien le race lom tahap tap petrol bobaha so same thing show competition tap ka bam diki bam bala ban te bala ban yarap ya ka fight ne ya ka competition tournament jong fi bala ban ai bor ken long especially a month and a half before competition after long clean no kan kadayan bahkan yarap high p bafin recover kham kloy bafin you ban perform at high kita ki diet long pi yo jing kai ni ki coach to fine de ba fi your reference na way na way beyond ki coach through we ruba le hi study jong jong and then way be your referral na ki don ki doctor ki don la ka jong long ba shi thu ken kum tu and mata ha ka jog bodon internet te ngila ban wat kat bawat ngila ban yo the fi bodon kam internet ban wat knowledge te kada ofisa ha po mau on ta ala malang tungi yo shibun tu mo ki reference ki materials ki te komene fi ong ba pidi coach ru haka happy red roster te ke ei pat ka training approach ka ba fi pendon kam haka ba de bi students jo phi ba ki khna jo phi ka training approach okay for kadon general class which I also teach and there's the fighters class so Monday to Saturday different training timing and days which we put in some days like Monday ngilaban le shutang ka boxing and then Tuesday ngilaban le jiu-jitsu or wrestling we have to split because the sport demands it demands us that we have to know multiple techniques not just striking not just grappling not just wrestling so you have I 20% hang ni 20% hang tu 20 ni habi long tak wish it lang mo tu ipor komlante tika ki kilong kum lupa along ki kena pa ki bakwa bantan mentah ka ni ka sport fishim na du ka nus nampat ka kata ka syong haki kan bangila ban shim de for manadu di kelas nang kum tu nganong spo kat wais nang ru gila la ban ya compete tang ba in the kids division obviously but before you turn pro but you have to be 18 above professional because the kajing ban saur ka de ka bajur kam de ka bakashu because when you face against an opponent kinya ai ba kinya ben saur ba kimla na tamba there's a division for the amateurs and there's a division for the pro de ka la jong ba and amateur ba kalong little bit safer kan iki kenteru la ka jong and sometimes ka don da age group especially di kidang khna ba kidon la ka jong ke age group kan and you have to be da ka win te hakalia jini kentemo ki fi hikai ki self defense te pi long pin batay ka long kumlu ka participation jo ki pat haka self defense menta ta karang dunafi because ki bun ki kentei ba kilong ki le ran ta ben yurong hajab kami ni kata hinga so na boro ki buru ki na ki kentei boro ken tang ben rung sha po jem ruam ki le ran ta te tang ba de ki shu bu shuru tu ka jing le ran and shurung la karung practice ba ki bun hagi kentei ha menta dojo bala ben pen submit ya ki tu ki kena shanrang ru like kaju ka bor kaju ka jing khia kaju ka jing jorong ruam ki don gitu ki kentei bala kham experience ki la ben pen chuk ki la ben kisi gitu ki beta te gitu ki shanrang ba ya wan thamai so oh kendet ngom nom tai ni la
Ngadi Palai. lagi mencuah. Tero la sacho ka. Di binaki. Ki. Ela sutu kamam. Tamba long kom ta kan diki shuwan shu practice the film compete ru kam le ta. Tang ba pila don pat tu ka Mentah. skill kan ka teknik na ka buit na kat badai pin kadang la ba pidon ka buit kan dian dari balong kom no ba pidon ha kata ka situation that ba you are in danger, at least you have something. You want to be a warrior in the garden, not a gardener in the war. It's like kalong. That's the quote kishirong. Oh, kete. Te kan lo snam na ni kan shimpor habang ikwa balik kay ni kijat sports. Bin compete. Habang niya Kan compete no long kan shimpor. lo ka shimpor mo ka snam ini. Ka kata ka shong from kibriu kidon kijat briu kiba. Ka try tang riu benar kila ready. Kidon par kibla don experience lupa tang si benaru for a complete beginner ba pajulai pat kita takin shimpor ken. Ba ningkong ba iskan briu ngan chutan be na barang wan new. Umpan nang bom jule exercise, bom jule kai football, basketball, bom jumore, bom jule exercise. Wan ningkong unle tang ka warm up ula ben kelon. Ba upa juki ta kamat kum to. Kete. Te hab I por a complete beginner kin shimpor ben. In anything kan shimpor ben. Tang bar ki ai ki bu be ka por ki ai lat ya lo jong bakin klan ski kin la be hi at the end of the day. Kete. Tiki kum uta sports person ma firma the long pin batai pa ki ek taki jing sha stom jo pipat hakalian jo kan ya. Kita kim ono da ka tino we ki perseverance ma ki jing sha stom jo pi. Ka jing sha stom kan kibun ha long as a sport person it is not the best way to make money or the best way to make a living, but most sports person balastik na ru menchwa ru mata is because they have a deep appreciation and a deep love there for the sport. Like I have a deep love for the sport, so if I don't make money also I'm happy because man kasing ngalet mayo practice ngalong akaman kan long li jong ijing stonat am kan ni pa kalolong kan ijing stonat jong tamba aku mapi ong kajing e pangisam pat day kawai ka finance sometimes ding ilit compete ting im juyo e ka sponsorship ting im yo ko bongi samla walambok ba Lud hinala dia. na la dia te kata hi because first time competition walambok bro is one of the students belong he has a lot of passion, he has a lot of love for the sport. Lut kat bolut ilong nga lut kat bolut madai ngan late bit part because nga kwa ben compete Kete. kadi ka competition mga kwa late compete late bit Terang tu duduk mesti malek. di yo sko kum tahu student want to stonat you Kete. magidon ki brio pat ki kwa sponsorship long ngasutu baka jing e ka kabun but pihak penisial jong at the same time Kete. kami hindi ka sponsorship kawai di ka support also because ka everything has its difficulties and this is one of them kan. Te hadu mentapa ka support system jo fi ko long kum lupat. Mencoba porang sedang te I have nothing to my name kipat tip hira banga na ngala ben job na ngamla kita ngilong tiang ko to kilit try tambah ski di filasang mon job the fi penipat bu fi don potential and everything ka support ka sang one kan long happen issue na jong Kete kata. proof siya Kanu ka sang sana la dia mo. Kibe ki sa ihadian. dapat ka support system pa ka sang man la khambut kan hawa Tinang ni shakmat pati ka pat ka thong jo pi ko muta o professional fighter na ni shakmat kai pendon bi kita ko goal mo. Te long pen sam lam ya kata ka thong jo pi. ka goal jong ata obviously is to get a belt, a championship belt, whichever organization which mataki labun ha MMA organizations pa in India ru I want to get a championship belt and to be a champion in my weight division which is the 61 kg category, so I want to be a champion there and then ski compete pat chabar and try to compete as much as I can and especially I want to compete in the international stage. That is my goal. Don pop nolong ya ka jing temu bat ka nolong ko ka jing tiston jo pinan ni shakman mo. Please you bon samla dan te hindia ka tu kani ya i samla walam bakru te maphi long pin batai pat ko atip kham ya ka tu ka ADCC championship ka baphi job mo te kalong kumlu kalong ka feeling ka mga kalima na darin mo kalong kumlu ka tu ka feeling haba feeling lani ka jing ngo jo pi haba pilipas page tu saka nong badalhi kilong kumdu ki opponents ni ka mga management na ki audience mo ki brio shuto Ngan sedang sosimet mo na jong so kumno. Por bangalit te itai jing
mdi jing tieng I jing long nervous ita ki butterflies in the stomach mo kumki on katinong way kata te don bet Henry kat badang jan siya katu kasngi kat badang jan siya katu competition kadang ja kata ka jing long nervous ka kita ki butterfly su ki sedang ja te Maria rungpat hantu haja kai le kai Maria sedang hi ka fight ka jalut baro kalong bafilong emotionless kalong kumba there's a switch in the brain pilalong oh ngam dan por ban so kum tam ta ngawan hang ni ban penram yu te ba jeng percaya nga te kalan o ka kam ram jong pi kan pi perkan o kum ta te por bang apoy siya te hon ningkong dan marway hon te kitimi sunga ki poy siya maki siya te nga sawan hadien te nga sa kendo siya bat ki nang to kumba shimit nga sa lang bat ki nang to men step ngila yahap mi kloy namar ngidon siya ka weigh-ins te nga te nga compete in under 55 namar ngamdeu fitu ngamdeu bro ba he adu kata ne bakya te under 55 kgs te ngidon kata ko weigh-ins te daladab weigh-ins kisa fix kita ki brackets kan ko bangi ong hapo tournament fin kendo but no in your first fight second fight fin kendo but no la dafi job ko first fight te kumta suki nga sayo rung ha kita ki brackets ang to nga sayo opponent te ban study yo opponent na to ko porte kala kelas lam talhat kam yahap show kan te kelas long bet inom focus show you tahu opponent in focus bet ya ka bangila train baro shikat ne te kuman siya tu hok epiro kam day bangila ya don jik tu no du ban late compete kan ADCC ngarang subna kumba arta yo show bakan ja te kani baro ba yo bronze ba bangayo participate haka finals ru kadai bang ngala ai bat mencim haki training ki ba mencim benai ki mencim snam ai kum tate kam dei bangala train bha kum sityo ne ar lai yo shwa ka fight Henry kadai tang ka consistency ka baladon bahan kini borok ki benai bat borok snam te ka keyword hang ni te ngatrai kadai consistency profit on kam kadai te akwa kali kam sha hindian habaya dei ba kani ka jiu-jitsu mo te lo sha pa ka no jat kani ka sports jiu-jitsu ka dan kat kum ka bang follow mangate kidon arjat kadon ka gi jiu-jitsu but ka no gi jiu-jitsu ka gi jiu-jitsu ka ngatai le si plai kini ki nong Japanese ki pong ki kimono ki ba te du bel te ka gi jiu-jitsu ka de ka to fia pong da ka to fia participate da ka to kamot fila ban bat ya ka jain ru ka kum ki collar fila ban ksi de ki collar jong tu breu ba pong ya ka to ka jain fila ban ksi yu la fila an pinyo thia yu Henry no gi jiu-jitsu kum ki ong ka to ka jain ki khot ka gi ma no gi pat kam dan gi kamot la dafi participate hantu la dafi fight hantu film long reban bat ya ka jain fiap ban ya le ban maneuver bet ya ka mat nei kikti nei kikjat ban bat ya ka jat film la reban use the clothing as leverage kan kuman su ong no kidon arjan kat kum banga follow nga ke epat ka jimento haban dang gila kaya ka de ka jiu-jitsu ki jimento ka jimento jong nga te ka de ba kumanga la ong no mena ngam de tau athlete Henry tang ka jing so thu kumno ka mat ka ya jung breu ai pidon ki join sa ai nang tu tang ka jing so thu ba pila ban kumta mo pila ban shu set tang kini ki rendang kumba namar rapor rendang ki don ki carotid arteries ki ba ra ka oxygenated blood from the heart to the brain te if you could like restrict the flow of blood jong kata sya ka jabiang pila pinyo ti ayu breu te takadaw dai ngiyok si ubreu ngilaan pinyo thia te haka kumba fi ong ke advantage but kay yarap yang haka nurukom te kum nga ubreu baret te I don't look intimidating at all te da nga ya chini chaturu ngadon kata confidence te long ngamong ba pila ban yesho breu Henry la don ba pen kulman don ba pen thut yapi pidon ka choice pidon ka decision pil ka choice pat ka dei ba should I beat him up now or should I not? At least you get to make the choice there. It's up to you whether you want to use jiu-jitsu or MMA on him. Henry, at least pidon kata ka decision pidon kata ka choice te ba fila banjet. Te shu kuma shumot dor thai ladangam don ka skill jiu-jitsu ladang alit kum ladang ayat churum seneng ladadon mapentut yang ngam yo ara ban make decisions ne choices kum ta namar ngatip nga ka bor haka met la jong nganum la ban le ta
Henry dangadon kan ka knowledge jiu-jitsu ne ka MMA pat ngalak te ban defend la jong if I choose to kan. Tah bai dei bakan ni ka bafi ong mana ka kita tidak ki bakali i samla daran mo ki perseverance di shashtom jo pi ti kidang don shushu kita ki jing shashtom jo pi hakal yang jokan ni ka sports ya Dong ans sedang na la jong simat ngate ka jing stom jonga ka dei ban ngamju kendo re kata ka weight kategori ka ba nga ya dei ba kan namar por nga compete hapo under 55 kgs ngai la jong apoi 50.3 kg te ngatrai pilala ban chu pinwandur nang taba ngat kendo ba kibro ki bakam he ban nga ne kibro ki bapalat ban 55 henry tang ha ka tu kasi ki penhiar 255 tang man yo compete ban ngi ki ba kam red te wala ka taru it's still fair te hakatak ladaf ngalong pat utaw u breu u competitor bakam red padam ngayo ban perfect shushu pat ki technique ki ban which will work on a bigger opponent kan which means ngi kamlong in depth mengi ki ba study ki technique namar strength for strength te obviously un labet utu ba kam he ban pi te fila hap ban you have to incorporate ya ka boit ro Taki kumu tahu sports person pat long pen shahin dia ki kita ki qualities ke bangi hap bandang hangi kumu tahu sports person ki qualities le ki du komlong hangate kumban shu ong kumban shu quote no you the great Professor John Danaher uti ong just show up for training kapapila man le kadi just show up for training and sapet fin sakyo hi don kampan kumta kan bo fin push one day and for 4 days pat fin ja fila ban train bha kata ka sisngi ne arsngi fin train palat ban youtuber one man kasi undang job youtuber one man kasi ngatrai kata kam dei tang ha ka sports ru ngatrai ha ki weki aspects of life ru try da deu breu ba compete ki examination ru undang la bha tu ba long consistent bet akajing record baro si snam ban youtuber record tang record palat ban youtuber pat tang si benai undang la youtuber long consistency is key kada kasawan kata ka quote ru tu ko mga kali samla darin manero mo ka fipit tu kumno ka nutrition pa habay di ba nutrition ba diet ka fitness fina ngapat so fortunately ngate I was always underweight ngong ngai finga day 50.3 te dangabam sa kanu rum lele kumachu ong no ka kamet jonga ru ka kloi te ban balat ka wis te takadaw ka wit jonga ru ka duna te Henry pat danga ong bangabam sakat babam ru kamot pat bangabam tangki junk ngabam ki jing bam batay hi tang ba there's no limit pat kan bam ka baman they maybe try the kam hela shai te la kam control ka bam but for now pat te we still in early 20s te ngidang bam kat ba man namar finsa pin mi hi te haka training jong pi tang kata hi nri tang ba ka bam te ka di bande ka jing bam ka batay kan ko ngi coach Darren bene ba fi tabit da ka petrol ka babaha hindi da ka petrol bas niya for banyo kata ka performance ka balong top class performance kan ti menu pa baju ay masi me people habay day ba kanika sports ka ba filia mo ang man Darren mo sports system nikong ning sharp te kaway te ka day ki coaches coach Darren coach Isaiah Karmoplang coach Ruben but coach Rami coach HY ba la day gold medalist tam ikam unfortunately im la ban lang ban ngihan ya te kito te kia kini te kia push bahaya nga pangan kumta kan pangan nganum regret kan dada jay tang mga alik compete I gave my best te banganum don kata kajing babe te I think katu kajing ting jing babe kade it's a stronger force dan ya katu kajing ting banum job te danip nas kamat pa ke ipakatong job hi ka ba PE jengay nang ni kamat pa pi kwa man le yu ngate kwa kumtahi kan kwa compete ha ADCC international hi te ngaru don jing tumu kumbadan I coach Darren hi ban kala pro hakani ka grappling in the grappling world te ngate it'll take some time it'll also take a lot of work tamba ngadon kajing shani how play but ha lajong but hakini ki teammates but ki coaches jonga ki pa met ban mensim makiru kila ay nga takadaw klam makiru ngam try nganum don rahang ni ban ya kren wat fi kan ni man yo
present adu kat ni te wala kat taru I would love to express my gratitude kan ya ki coaches kamtam but ya ka team juga happy rat rooster Kibla I mesti MP kibla Oh, long kibla- pi duk ani mo. ki ba ai ka advantage ka Kata- opportunity Opportunity so. Te kubli shibun ya ka jingkran ka jinga ti jompi te ngila poi shabakut jene program ba shwa bangin perkut ya kani ka program ngakar pat ya pi arngot ba pin ai ka message ka khubor kamtam ki bape kani ka program nama Kindon na preng ju kini ki bape ka program ki ketik mesim la ka nakarukam ka jopi ka jing ai mesim jopi ka jing ya lenti jopi ka jing shash tom jopi ha kani ka liang joka sports ti nga kuntu pit ai ka message ka khubor ki bape ya ni program ting sang shwani samla daran And along the most important thing is to not regret your actions. Is if you want to compete, go and compete. Like how Wallenbach said, the pain of regret is worse than the pain of failure. When you regret, it lasts forever, but the pain of losing part it just lasts that time. So go and compete. If you lose, let it be, but the pain of regret will last you forever. And when you roll, you're not gonna be able to compete or be able to do what you want to do at that particular moment. So do it and don't be afraid to fail. We all fail, but the pain of regret is always worse. Tatai. to kubli shibun samla daran ti samla ngate ngan sedang nak boong ba ngi kum ki kun kasi te ngi don shisha kata kasap mo hakane ka sport jongi ngapet tingi kibon haki kum manchu ong nak kane ka jakam shulong Meghalaya ka long kum it's a place of untapped talent there henry kibon kibreu pat kimpat i kata te lada kila banshu don kata ka kumanchu ong nak kata ka trust halajong bafin ya one train but ya one kumta fi hab ban ai but mat ban same you have to put an effort ban poi compete haki take stage nang tu extra effort bafin job ro te ngakerpat iki kena samla jungi kiba kumangi hero bakin ya one chakmat but ya one train bat ngi namar kumban shu ko no you Socrates uang ba lada film yo ban pet ya ka bormat jong PM la shada plateman pensadon kata kajing regret ba pi pensa ong pat ba baleng lada ngala ban em tu baleng kham le kata kapor mangadang samla te tang katahi to kubli shibun samla Wallenbach ya ka jing ai mesim jopi ki pe ni ka program ti ngila poi shabakut jo kani program bat ngakermen ba kani ka program kla wara ka jingmen to ki babun ngoi ki bapet ya kani ka program takas ngi ti sadon na prenjo piru ki badon ki jing atati leni ki jing ko apen sha shu halo kani ka sports ka bakini angot ki don meta ka jing emjo kiru pila ban kli ki ru ki don habha ki Instagram account ru kum I samla daran ru I don ba I kating kum I daran khashandi pila ban kli ni iru lada pim ka ban comment ha kani ka section ru jo ka YouTube channel ru pila ban I haka Instagram social media platform ka bai don bi ai kating kum I daran khashandi kli berthau halwa ka jingmen toy ka jingya lenti ju I leni ki don apre jepi ki ba ban join leni ki ban don lang haka ni ka happy red roster ru pilaban kli ya ka rukom long jo ka ni ka sports te ba kumjuru na I Wallenbach Lingdo ru is don haka social media platform ka bai ai kating Wallenbach Lingdo pilaban kli pensai halo ka nika sports ka bai don menta ani kindon na prenjo piru ki bampat tip shai kumno ba pensdang ya ka nika sports ru pilaban kli ya ki steps ani kudukom long haka nika liang jo ka sports ti Shaban put ko yun ka program nga ko ban ay kublay kerpang kini ki arngot ki bla pla po khnang ban wan chakane ka program bangin yo banya salok inya phliu jingmut ha ka lintiyat ka jingim jong phi ban nga kitbok riang ru ba phindang ya chakmat ha kinu ki kam ki ba phitre nang ni chakmat ba kilong ki ba sei so ba ublay undang don ka ba phi ha ka jingya linti jong phi ka ba malakas ni Lishbon piro bat kumjuru ya phi baro ki ba pen ngin se yasham yang pat ha ka wai ka toyo bat ha ka ju ka program kublay shibon